Nagane que Eucharist Pakui, Tongin Duai, Nagaventa, I Lakin Dio Kurkalang, Bar Etanael Kurkalang, Kebarake, Yagasnika, Mendagasni. Niduairo Nagaventa, John Gilbert Yapinio, Ba Ibat Stan Yakexam Mendagasni, Kumjuru Nagaventa, I Wai Jinia Tonni Ba Nyoga Jinkoi Jinkia. Tuairo Nagavenda Reasonfulness Wala Ba Inyoga Jinkoi Jinkia. Tuairo Nagavenda Jinjatai Museum Jungi Denis Shilla Ba Rommel Mary. Kinship ka number jungwai ka number lai spot lai pundio. Ka number lai spot lai pundio. Kokimen kopara tongin snungu yau trai nagaventa kanega step badeu Jesu uyalam yangi ve hagasenda jungu lemba kanega mas bakoi kinang duai nagaventa ki inga sem jung ba Alexandra Solampiao bad Constil Sidora Karbani baro ki kun ki tigi jungki bad utrai unang kerku kardo ya kanega longing longse inang duai ru nagaventa ki inga sem jung ba Sylvester Solam Badcom Sistina Karbani Bad Kamdame Kunjangi I Kong Filin Karbani Ibense Eto Hak Shipotari Ha Kerteng Upa Balkon Badomen Siem Bakoit Kajinga jang utrai jang yu Jesus Christ bad kajingi jang uplay lem bad kajinga sulak jang men siem bakui kindon rengkat bad pi barro Rengkat bad pi ru kohimen kopara nidang yesno na kajim pule beningkong na ka kitab Genesis kumno ka bor jang utrai kala penkuit ya ka jinkin rungkin ram jang ka parte utrai ula vengno ya ka jingdum na ka parte haba umensiam bakuit ula rung hapo hagane kerlit mat nginang sha ya umensiam bakuit ban rung hapo jangi vai pai vai knamba ngindup light luit na ba roki dau janga jingdum kabayalam yangi sha ka pop tongin sange shipor ban kintait no ka pop barana ka jingim jangi bangin long ki kun ki bakuit hakamatu trai bangin long ki kun ki ba shania tilitelan yau trai ayunang map igi pop jungi unang site kuit yangi daga jingi sneka jungu kotrai Jesu ngilong ginong pop map yangi site kuit yangi daga snam bakardor ka jame nga pelang haulay bandon po barok balik hapi kogimen kopara bangrele pop shibun dagi simparka dagi tin dagi kam dagi jingle kle daga jingle pala changa
da ka jinglai palat jonga da ka jinglai palat bakrau e jonga namar kata ngakarpad e kamadia bakui kabayai sa katesuti ya ki angel bakiri kui badiapi ko himen ko para banduai ngabenda jonga ha utrai ublei jongi ublei badan bor baro nis ne yangi barandala ma pigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jukut Amen. Tongin niya duwai. Nginangyay bateng ban duwai nagabinda ba ro ke jing don kam jongi nagabinda ba ro ke jing tumu jonga jong longi long sem jongi. Ni duwai nagabinda ba ro ke kina school ke bedang pen kare nagabinda ki exam ba per. Ay kinangyo ya ke jing start ke jing ada ke jong utrai. Kopa to sumar ia kane ka yinga sem jame batari kop yangi hapo ka jingada jame naba baro ka jingkarmen jangi tang hame ngipan ia kane da utrai jangi uji su kristo kun jame uba im bado basensha rengkat badme bado mensiam bakuin uwe uble junam la junam Amen. Kajing puli na kitab Genesis kalong kabaningkong kadukot kabaningkong hadu kabakat kandai. Ha kabaningkong e ubli ulat hau ya kabaning berkakendau. Kakendau kalalong kabaklemdur bat kabasuda. Bat kajing dum kalatap klub ya kaduriau ba. Umensium ubli ulaki halor ki Ubli ulaong. Tulong kajing syai bat kajing syai kalalong. Ubli ulayoi bat kajing syai kalalong kababha. Kumta ublay ula penyaklat ya kajing syai na kajing dum. Ublay ula khot ya kajing syai kasingi bat ya kajing dum ula khot kamit. Kumta ladon ke premit bat labut sa kastep shisingi. Nangta ublay ula ong. Tulong kasahit beneng habdeng ki bakan penyaklat ya ki na ki Kumta ublay ula thau ya kasahit beneng Pat ula penyaklat ya ki ki baladon hapo kasahid beneng na ki ki bahalor kasahid beneng. Ti kalalong kumta. Ublay ula khot beneng ya kasahid beneng. Lawan ka premit badlabut ka step kasingi ka baar. Ublay ula ongpat. Tu ki hakrum ka beneng kinyalum lang si jaka. Patu en pau karengkau. Ti kalalong kumta. Ublay ula khot ya kata karengkau kakendau. Pat ya ki ki baya lumlang ula khot ki duriau. Ti ublay ula yoi bakalalong kababha. Ublay ula ong. Tu kakendau kan penmi ki jingtung ki pa kencading ki pa penmi sembai.
Pat kiting so kiba penmi kiso kiba don sembai. Hala kajat hakendo. Te kalalong kumta kakendo kala penmi kijing thung. Kikan jading kiba penmi sembai kat kum la kijat. Pat kiting so kiba don usembai. Hala kajat ublei ulayo i bakalong kababaha. Ti lawan kapremit pat kalabut sa kastep kasngi kabalay. Nang ta ublay ulaong. Tudon kijing syay hakasahid beneng pat penklad ya kasngi nakamit. Ay kini kikadawdak ya ki ayom. Kisngi bat kisnem. Pat ay kinlong kijing syay hasahid beneng pat ting syay halor kakendaw. Ti kalalong kumta. Ublay ulathaw ya kijing syay kiba arteli kajing syai kabakam he pat sensyar min singi kajing syai kabakam rit ban sensyar min mit ula thau pat saya ki klur ublei ulabu ya kasahid beneng ban ai jing syai ya ka khendau ban sensyar halor kasngi pat kamit pat penyaklat ya kajing syai na kajing dum ti ublei ulayo i bakalalong kababha kapremit kalawan pat kastep kabalabut kasngi kabasaw kaktiin jong blay mi so yaw blay nakasam shis pa saw kanamba jingwai news pa punay pusaw nakasam shis pa saw kanamba jingwai news pa handay pusaw gindwai ka antikon kabaliko jar babut yang unyo ay kajing sya jong kajing em. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon renka bat pim. Renka bapiru. Kajing puli na ka gospel bakuit kat kum o Marcos. Kaburam hamigutray.
Markomda o Jesu ulapai yaki sindran ban kiu hagaling. Bakin late no shua iawu shashiliang gaduriao shabat saida. Kadba maupat ulapa no iawu paidba. Yanda ulai kublay yaki ulalait kiu shavulum banduai. Haba la premit kaling kaladon hapadeng gaduriao. Ujesu pat marwe haringkeu. Ulayo I bagesenran kishitom ban king yakaling. Namarba kaler kabbe persha yaki. Kumda hapadeng lai bad Henry Bajeminstead. Ula wan shaki da kabayai halor ka Ulale kumban yai lai yaki. Henry haba kilayo I bauyai halor ka Kila tarai bakadei karingai kumda kila linya. Baro kila yo iyawu bar kila shating hair. Mar kumda ujesu ula karen haki. Wat ting snoshnain day manga. Te ula kiu hakaling rengkat batki bat kaler kala sange. Kisinran kila lingo ngain bat kila dum boit jlam. Kim bat shim snawutu shapam kipu. Kim Pet Jimut Satya. Ka gospel jong utrai Kajingero Indigo Chris. Kohimen kopara bayit ha utrai Jesus Christ. Nila yusngo na ka jimpule beningkom na ka kitab Genesis uble ubatai hangi hakano ka dor bakala parte kalayo ya ka dor kata kane ka kransha panga jingtao jonga parte jingtao jonga beneng jingtao barro jong kane ka parte kala wan dor lemba ka sur jongo pale lemba ka tin jongo pale lemba ka jingshai jongo pale larang isnga bha ya ka jimpule minda kasni ka kranshai ka dar hangi baka parte kala don ha ka jingdum on don dur ka dar ya ka parte bat kalong ka basuda kalong ka jingtli suda ha ka jingtli jonga parte Haka jing suda janga porte, haka jingdum janga porte. Ubele ulastamban persad. Umensiam bakuid ulayad halor kasla Umensiam bakuid shimlalaban rum hapo. Henry haba utrai ubele ulape. Haba utrai ubele ulakran yakatin. Tokan long ka jingshai. Tokan long ka perte, tokan long ka beneng, tokan don ki jingta baro haka perte, kala urlong namar umensiam jongo bale ulong ka bor naga benda jongi iway payway. Umensiam jongo bale upin pinsle yangi dakata ka dur lese haka jingim jongi bonsin ngim don ka dur kadar Omde ya kadur kadar jong ka met jongi Henry ya kadur kadar jong ka met bamayan jongi ka met bamayan jongi kalong ka met jongu Chris Ngilong ki dekod jong ka ne ka met bamayan jongu Chris Bonsin ki brio ki sakot hakane ka kinja do Ni haban snabutu ko hemen ko para palat ya ka kinja do ngidon ka mensiam Ya kamet bamayan jongu Chris. Dina kata ka daw bonsin ni kot ya ka balang, bad ni kain ya ka balang, kalong kamet bamayan jongu Chris. Hakane kamet bamayan jongu Chris mano badon manga bad mapi. Ni ve pa ive ngilong gi dekot jong kane kamet bamayan jongu Chris. Habangi aiti pura yalate shaka jimpenia jongu mensiam bakuin, shaka jimpenia jongu Jesus Christ. Shaka jempenia jongo bale kamet jongi kan stang banyo ya kadur kadar ya ka jingim jongi kan stang banyo ya kadur kadar ka jingdum kan stang ban pet nangi ngis ngabutu
barabor katkum ga ktinu bale ka jingdum kalong ka dak ka shinjong ka pop kalong ka dak ka shinjong ubamen uksui do kare mano badon ka borban be ya uni uksui naka jingim jongi bade ka bor jongo bale bade ka bor jonga jingshai katcha badon ka jingshai hangda ka jingdum kamla ban jok yaka kamla ban penrem namar ka jingshai bal bawanna ubale ujisu ulong ka jingshai bad ngabangi id yakane ka jingshai ka bawanna ujisu ka bor jonga jingdum ka pet jingai na kamajongi nangda kalam ubale don dur ka dari ka jingim jongi kalam ubale don jingdap halor ka jingdap namar ngius ngo ka perte kalong ka batli suda ka perte kalong ka basuda ha ka jing suda jong ka perte haba ubale ula pe haba ubale ula I haba ubale ula tran kala dap da ka jingtung kala dap da ka jingtau ba per haba niru ha ka jingim jongi bon sin lese habangi im jingai na kaneka jingkongu ya ubale lese habangi im jingai na ka bojang ubale ni kalalong ka basuda ni kalalong ka batli henry habangi stamban tur shajan ya ujisu ngin sakalalong ki bariyo badap da ka jinga badap da ka jingi badap da ka jingsuk badap da ka jingkomen badap da ka jingmap ka jongo But hangda ka jing shai jangutrai kan stang ban pernai ha lor jangi vei pe vei. Tina ka dao ko himen ko para ni don't come ban kot ni don't come ban ver ni don't come ban eat ya ubale ya umen siam bakoy ya ujisu ha ka jingim jangi. But news no but umen siam bakoy ula trekam ha kane ka jinglong janga perte. Jinglong janga perte ka kadau ianga ba diepi. Ni baro ni long kikun ki basa hakaparte bad habangi kongo ya mensiam bakui ngin sistang banyo ya kadur kadar kai kata kadur kadar bangi de banyo kadur kadar chumo bale de mensiam bakui un penku burom yangi dakane kadur kadar ujisu la wanshi kane ka parte but penyo biam yangi ya kane kadur kadar nagata kadang yusno barabo haka gospel ru kiperu kila tur shau jisu ban katayawu ba undum katayaki ba undum hukum yaki ba kindup yo kadur kadar habangi du ya kadur kadar ni yo pan ni yo shitop ni snosi ni sno babe endang ilayo ya kadur kadar ni sno command ni sno burom ni sno bangilong ki buri badon burom na marbale ni layo biang ya kadur kadar na ubale ngin yasrim bado balai haka jing tuai habang ngilong ki kun jong ka balang habang yasno tilang bad ka balang habang pidiang ya ka sakramen habang impura haka jingim haka balang ngin senang yo ya ka dur ka dar jong balai bad ki beriyo kin yo I ya ka dur jong balai bad ngin yasrim bado balai haka jing tuai jongi haka jing kongo jongi haka jingi ai jongi ayu jisu unang penku buram yang ibara ayu jisu nang rum haka jinglong bamdon dur haka jinglong basuda jongi haka jinglong badum jongi ba unang penteng shai ni ka jingem jongi ya ki inga sem jongi ya ki kon ke tige jongi ya ki kon ke sio jongi ya ki kimigi pa jongi ki himen ki para jongi ai ka parte baro kawe kanang yo ya kane ka dur ya kane ka jing shai ya kane ka bor ha ka bangi ki kun ni kongu ya ka balang ni id ya ka balang id ya ka sakrament but impura kum ki kun balai lui jongo balai ayu jisu nang kerku kerto ini ayu nang khaner la ka te jongi ban ktai ini ayu jisu nang penku burom ini da ka jingisne da ka jingit ka jongo kotrai jisu kerku kerto ini kumbawan tur shame bon ki beryu hapadenge jing shitam me kloi ben yarap ini me kta ini me penkoi ini me pelai lud ini kumbawan tur shame ya bon ngul ki bapang ki bashitam hakama jame Enyaro utrai Jesus Christ Junom la junom amen
ko himen ko para to ngin yang pangin pla e jing age ngang nge lei pa ban bor baro unong thao ko bring ba kan do rao Jesus Christ ko mamarwe jung utrai juni ya bala puna mensim bakoi ya bala kana ka Maria Jesus ya bala shale ko Pontius Pilatus la sana pnayu la ya la thayu la ya shi baya hagas ni ka balai na me phat ki baya la kiu shabene su sham shkamon play power dan god baro nanta man phat shari ke bayi patmiya ngangi thomen siam bakoi haga balang catholic bakoi haga jinga sulak ki koi haga jima ikipo haga jimi pa do haga jingim bam chikut amen Yin shim ka number jingwai ka number lai spa new kunri ka number lai spa new kunri ya duai ko himen ko para baga jingkenia janga ba jampi kalong ka ba priam kun hau bleu pa ba don bor ba ro to try preaching yan ti jongpi na bata jing ro ko rom ka ten jong ka jing to ni bre ka barang ko jong baro oi ko pau ba habane tapdiang ya une upo ba kane ka wine kiba melatao ban karshan ya ka met jangi to pelong ieki ka Eucharist ka jingsa mensiam ka ban karshan yangi sha ka jingim bam jikut da Eucharist utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat pim to kentiu yala ki donut kentiu ki shau try tonginai mu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat kade dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yagi hamal ka por bat ka jakha banai ngu yame ko kenran ko pa ba khoi ko blei ba don bor ba bam chikut lemba utrai jangi u Jesus Christ namar ha ka jim pla ba pla jangi riku jame kamdam e Josephine ba khoi Josephine bakita ba khoi me pensei so ya ka balang jame da ka jingklain ba yai temai bad me terwa hangi ya ki dak batikana janga jingi jame bad kanang ba ki jingmaya ba penim jame kin urlo ke nuksa ba kraw jangi ka ai jing sloringi bad ki jing duai ba shirham jangi ki ai shan boringi bad kumdar kenrat rengkat ba ki angel ba ki rikoi niru ni ai nguai dem yame bad da ka jingkomen ngi penbana Utrai,
ko para kane kalong ka por ka bakin tang tam ka ba kuit tam ha ka ba utrai unle ka kam pala ha ka jingim jongi ranggat baduni upu bat ka wai hawa umen siam ba kuit wan kia kalor kane ka jing ka duan ka dupa un pen kan lai ni upu bat ka wai sha ka met ka snam jongi nginang duai na do ka to ni ba utrai unle ka kam pala ha ki inga sem jongi ha ki kon ke ti ke jongi ha ba ra ka jing don kam jongi ayu nam pen slay ni dashisha melong o ba kuit ka trai ka te mei jom ka jing kuit barom namar ka tangi karpa dia me to pen kuit pen kandang ya kine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya men siem jame kum ga umje halo jangi bakin dup ke lalong yani kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons nabha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya oppu badaka ba ingu yame ula kedia yavu badlai halake senran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi haka ju ke ru kamendala la yabam ula shim ya ka kuri badaka ba ingu biang yame ula ya ka halage sendran u om toshin bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang ba te mai ba bam jekul ya ka ben pen mi na ka benda jumpy ba na ka benda ki babon ya ka ben map ye ki pop to le ya kane ban kan mau ya nga kos nam bakar dor jango Chris to pen kuit yani to pen koi pen kia yani to yada yani ka jing maya jong ka jinge namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingi apa ke jimmi pajam ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingi badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem namar mala new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme badman shakriya me da ka bas nge veret ngi kar padia me bangi ke ba yobenda hakamet bagas nam ukris ngilong ke bela penyata lekawai da omen siem bakhui to kan mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasotala ka parthe patta penchana ya ka ha ka jingin renga bad Francis uppa ba ko jangi father and some administrator janga diocese but bar ke lindo but ke rinium to kan mau lemro ya ke himmen ke para shindrang bat kende kibala yoti ya da ka ba kermen ya ke jimmi pa but ya bar ke bala klan no ha ke jingis ne jame to pediang ya ki shaga jing shai ka koma jame to yesne yangi baro ni karpadia me kram bareng ka bat kamaria te so di bakoi ka kame jang bane u joso bakoda korem janga ki apostol bakoi ka josephine bakita bakoi u francis de says bakoi but baro kri koi ke bela pensnga bhai me pateng la pateng ngin doplang ke ba bin penya bin dalam ha ke jingim bam jikut but bangini ro but pendon buram me da u kon jamme o Jesus Christ dawu lembadu badhawu kallang hamayo blayo pa badon board haga jingelong kawai jungumen siem bakoi barro to buram bat ka jingero junom la junom Amen.
ko himen ko para to ngin duai naga benda bahar ke jing don kam jengi nginang duai naga benda ka jingai ka jinggal ko halo jengi halo ki inga sem jengi halo ki kimi ke pa jengi halo ki kon ki ti halo ki himen ke para halo baro ki kam ki ja ko pa jengi ba bening ka long ka bakoi ka teng jengi kan wan ke ma jengi ka long ka mon jengi ha kan deu ko ba bening to ai yang imenta ka jimbam jengi ka bahala ka si bata ma ki kri kan jengi kumbang ni ma ki ka bele sniu jengi bata tiram jengi sha jimban shoy kan rei ka pelai jengi na ka basniu to pelai jengi kar phat ko trai na ke jing sniu baro na ke jimpang na ke jing shitam na ke jing jinja ni ha ka jing spon jame to ai jing suk jing sign ha ke sni jengi kan bada ka jing rap ka jing snai jame ni light bara bo na ka pop but ngi yo jing da na ke jing jinja baro kad bang idang ap ke me lendi ya ke jingar men bakoi but ka jingwan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka ina, ka jong me ka bob ka burom, junong la junong. ko trai Jesu Christ me ubala om ha ke apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ke pop jangi Henry ya ke jingai janga balang jamme bar ha ke jing spon jamme to ai ha kai ya ke jing suk bar ke jingai te le ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bar uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor renka but pi Renka but pi. dap da ka jingai do trai to ngin yai markelia Hakumi ukun lambro jango bele Hakumi ubakit no ka pop janga parte suketo ke bela kosha ka jinka wai jango ukun lambro Ku kendak nong syang hau ko menukwo kuyin janga, ndrish ong tak daktin kam sin janga kan sakyahi. kamet pada senam jango Chris kan rianga shaka jingim bam jikut
Jesus Yesuno yami naga benda ka jingi spun jame mela penwandu re ka jingim jam mela penwandu re ka balang makoy jam lemba ka men ba mayan jame lemba ka jingai ti jame kodai kargo kardo yangi vai ki badon anne menda but ki bachan menda agene ka online mass aginang yo jing pensule agene ka lefa aginang yo jing shai ka jam aginang yo jingi ka jam aginang yo ka dor ka dam jame aginang yo ya ka jing pensule ka dor jame ai bagin long ki badam da ka jing shai ka jame ko jis hukum mame maka ba pe ki vai hukum ya ki bapa ki bachin ta makin koi hukum ya ki bapa ki ba salon ha gon giruka hukum ya ki nomba hukum ya ki naskon hukum ya ki batia pa hospital hukum ya ki batalot magajinge abagi nangi owa ka dor ka dam sale kadai kardo iki kon jagi baros kardo ya bar roga jikon kam jangene ga retreat center holy redeemer nearby center yaki ko water baro yaki father yaki sister ai kinang yo jingai ko jis ai bar ki badon benda bat kene ga retreat center kinang yo jempen sule halo joki ki bashin menta ko mas ki ba uson yaki jingkaran yaki jingi ba ai kinang shen baginang lap ye mai ko jis ne apna kakti jame halo jangi vai menta pen khoi yaki pen khlai yaki pen koi pen khia yaki ya da yaki sumari yaki yaki longi long sem jangi yaki kon jangi barra kadai ai bor ko jisu sarangat badi ko jisu pen slay ni ko jisu hallelujah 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 kadai jisu gar ko yaki barra pen koi yaki barra pen khlai yaki barra pen chai yaki barra pen slay yaki barra hallelujah jisu yaki longi long sem jangi yaki ko ke jangi kinang yo jingar ko benda hallelujah yaki me ke pa jangi kinang yo jingar ko benda yaki men ke para jangi kinang yo jingar ko benda hallelujah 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 tong inia dubai kopa bat koblai jangi ngilayo bam da uju upu bat ngilayo di nakaju kakuri tapelong yangi ki jongu Chris bat chitali balaki para naga benda ka jingsius pa ya ka partei ipan yakane da uji su Chris utrai ken rajangi uba im junom amen utrai undon rengka bat phim ublei badan bor baran karkoyati uppa barukon bado men siyam bakoy Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jangutrai da ka jingim ka jampi Ngi songu yaw blay. Kukpa jungi. Ubang neng kalong bukut ateng jumi. Kalwan tema jumi kalong komon jumi. Ha kendo kumang neng. To ayin ta jimbang jumi kawala kasmi. Batu mabili kirkang jumi. Kumbagi rima bilet sendiri. Wala mi syai jumun syai. Nrai kepelagi na ubasmi. Amen. Kublay ku Maria. Kabar ray jingai terai mapala berkui pantai kentai pala berkui sok po jompa jisu Maria berkui kami jomlai dua lentah jinam pop mentah papo jinyap jumi amen Kaburom hau pa berkun mamsi berkui kumara lomong jumta berkut jumla jum amen Kanambasan spaa. Kanambasan spaa. Nabarkaski batki kro bat upnai kublai putra Nabarkasim bat ulo bat jingshan kublai putra Nila tepkan jingin nila ikan jingshan kublai putra Nama jingin bapen im jomli
Jesus Christ. Junom lai junom amen.